meghalayapost.news. Arngut ki briew kiba la ïap bad bun ngut kiba la mynsaw bad ba la ïoh ban pyllait im hadien ba kawei ka ïing kaba saw mala ka la twa kynsan ha ka por kumba 7 baje mynta ka step ka sngi Saitjaiñ ha Janata Mazdoor Colony jong ka Seelampur kaba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka Delhi, Welcome Area. Ka jingtei ka la twa kynsan katei ka building kaba la pynlong ruh ïa kiba bun ngut ki briew ban sahkut shapoh. Na ka liang ki pulit ki la her mar mar sha katei ka jaka bad ïoh ruh ban pyllait im katto katne ngut ki briew bad rah sha ka jaka ai jingsumar. La ïathuh ba ki don kumba 12 ngut ki briew kiba ju sah ha katei ka ïing kynthup ïa lai ngut ki khynnah bad lai ngut ki kynthei. Na ka liang ka kynhun National Disaster Response Force ha ryngkat ki pulit pynlipding bad kiwei kiwei ki tnat kiba don ha katei ka jaka ki la ïoh ban sei bad pyllait im ïa ki briew ba sahkut shapoh bad haduh mynta ym pat lah ban tip ïa ka daw kaba thikna jong katei ka jingtwa. ये तुम्हारा मकान है? ये हमारा मकान है, इसकी रिकॉर्डिंग कर लो। ये पेड़ हमारे यहाँ तक का दीवार तक लगा हुआ है, सड़क की तरह है। इधर आओ। meghalayapost.news.